ka jing khu Blei pi baro haga kerteng tura ka City Paul shikinong Rome ini pulai City Paul shikinong Rome. Hallelujah. Golong ba cutway ket kot ke arwa kundai. Okay. Ke jing ai bat ke jingkhot u Blei kilong khlem jingkylla bamut. Ke jingkhot u Blei kilong khlem jingkylla ke bamut. Kita gede ga kubor. Jingkhot u Blei kilong khlem jingkylla bamut. Kemut kumne ke jingkhot u Blei yangi sya ke jing pun im kam shong ha ke jingkylla bamut jangi. Akhlebo manga Paul sti jong u jino rom nong ba khat we khot ka ba ar bo khandai. Yo be than ong de on an spek an pulling nong khot ba ar bo khandai. Namar ke jing ai bat ke jingkhot jong Blei kilong khlem jingkylla bamut. E shop sia ate kemut ayu kane ke jingkhot u Blei yangi kam de lagi jingkylla bamut. Na balai kelong gumne ni khot la dang lai ban pulai ye ga sithi sigino rom bro ka we tat hadu khot no no nong kong hadu khot ba khat we kal nong ba khat we ngin lap la dang pulai la dang poi hat le nong ba khandai bat ka ba shpo ngin lap kumno ba u Blei u jet ban pen im man gomne u Blei u jet ye ki Israel ban long ki briu jong u om dei namar ba ki ong yo Blei bo un bakin long om dei ba ki kerpat yo Blei bakin long ki briu jong u kade ke jing jet jong u hi ye ki bakin long ki jong u na ngara shwa ga nuksa ka ba jem bani kan ma ke jing im jong Abraham u Blei khot yo Abraham khlem jingkylla bamut. U Blei khot yo Abraham khlem jingkylla bamut. Haga por bo Abraham udang long unong mane Blei thao. La de pilai ban pulai kitab Joshua. Kal nong ba khat do jong ke kitab Joshua. Ngathrai gede ga nong ba arwasau. La de pilai ban pulai ye kata kau kingan pulai manga namar ngaklet ye ka dekot ngan hab anda Joshua ke kitab Joshua kal nong ba arwasau ke dekot ke ba ar kumni ong trau Blei jong ki Israel ki khpa japi ki shong ha shiliang jong da ka wa men berim ubolong utera ukpa jong Abraham par khpa jong Nahor bat kida shekri ye ki Blei thao ani ki shekri ki we pat ki Blei u tera u ukpa jong Abraham akwa ipi bepin yo igni go we bo Abraham de Kristan. Hello. U Abraham de Kristan. U Abraham de rojiu. U Abraham ushude ubreu. Haka riur. Uba mane Blei thao. Haka wayna ka history. Lada pilai ban pulai ke jing im jong Abraham kam dona po Bible re kadai ke history kabaitho bo Abraham utera Nahor kidai kinong mane Blei
Blei thao, but way ni ki Blei ba ki mane de ubnai. Kadon ga building ga khrog ga ba he pha ha ga snong jo. But yagata ga building ki IT ka show Blei bnai. Nga ko banong ni. U Abraham de Kristan de Jew de nong mane Blei thao, baru Blei u khot yo u haga por ba u dang mane Blei thao. Now ngam ong ba u Abraham juyo sngo yo Blei, ngam ong ba u Abraham juyo sngo yo Jehovah. Namar kababla klamito la u yo sngo no yo sngo yo Jehovah. Tang bangange u yo ngange kani gamde na Bible kani kade kajing perkhat jonga hi ngatharai u yo sngo hi ya une u Blei Jehovah namar pateng la pateng kibreu ki tho khana chapang jong une u Blei te ngam kamna po Bible rekene galong ba ngasu tharai le se tang ba udei unong mane Blei thao yagata declare bo de unong mane Blei thao hanre Blei khot yu u shim gut khot balai kong nga shim yo khpa jong pi Abraham na shiliang jong kawa bat ngale lami u shikari kanan bat ngada penro yo sembai jong u bat nga ai u yo Isak so ke por bo Abraham udang mane Blei thao udang mane iki boy pat ki Blei u Blei khot u Abraham u khlem kala bamut tang u Abraham u khlem kala bamut u Blei shuwan baru khot yu baru jedi u baru ong hakmi ngan pelong na sengka jome ya ka jat penri go bakrao te u samba jome unroi kat usiap ka durau kat ke jingbon ki khlor ka beneng kum tau samba jome unroi ha ka khndo. Alright nang ta lada pilai pan pule biang ya ka sti chinorom agal nong ba ye ga to nong ba khandang in pule nong ba khandan mar mantan ga pule nong ba khatwei. Okay nong ba khandai ta lada pi pule ye ga nong ye khot ga ba khatwei lada khot ba prau ong akmi ka sara kan pun khon bat kan sa kha yo khon ten bat ka karo ka kha yo khon ten khot ba khatwei ka ong kita gi khon arut gi khon u Jacob baru Iso baru Jacob haga por ka ba khot khatwei ka ong wat haga por ba ompat syam la khai ki ompat syam la khai Iso baru Jacob kimpat syam lale ye ka ba bhan ye ka ba snew khnam ba ga daga jingthmu jong Blei kat ba kum daga jingjet kan long okay kat ba kum daga jingjet om kat ba kum daga jingle henry kat ba kum ka jingkhot kat ba kum ka jingkhot jong o dan ni kat kum kata ka jingkhot kemut ayu kene kene mut kum ni u Isak ka kemi ju kampat syam la khai u Jacob baru Iso ka kemi jong ki kampat syam la khai ki hare kelawan ge khten ka bo ong kum ne khot ka ba khat wei o khat lai ngala I yo Jacob yo Iso ngala isi now ka jingkli ka bang don kam ban pe gede ni kumno u Blei ula ban ong ba u isi yo Iso baru I yo Jacob habat tang kharo umpat khai ki kad khot khat wei ka ong kimpat syam la le ye ka ba bha ne ka basniu kamur usoro u khlem pat le ye ka basniu u Jacob ro khlem pat le ka ba bha omdon ba le bha omdon ba le sniu
Hari Blei ulajet lepa. Ke kubur jing agak ni ke jingkhot Blei ke long khlem jingkylla bamut. Apa? Now Blei ujet yo Jacob namar ba ule bha. Blei ujet yo kentat yo iso isi yo iso namar ba iso ule sniu namar khat we kalau batai clear ko ong ha mar bagi kini gi khon arngot kim pat syom la le ya ka bha ne ya ka basniu. Ta ka mon ule yo bha si ho tam kharam bukha. Kum no Blei la ban ong ba yo iso nga isi yo Jacob nga e. Nga kwa ba pinshai. Henry Blei ula khot laga khot. Ka jingkhot lene ka jingjet jong Blei yo u Jacob. Bahau sembah jong un penroi. Ye no sembah u kan sa mi ka pateng menriu ka ban roi ka siap ka duriau. Ka jingjet jong yo Jacob kam shong ha ka jingle jong Jacob. Ye kam shong ka jingle bha jong Jacob ka weru ka kam ba bha pat chim le tang kharom pat khayu ka jing kentat jong Blei iso kam shong ka jingle sniu jong iso namar tang kharom pat khayu iso na kwa pinyo igni naga tag daw la people ter but gad khot khat we ong khnang ba kam shong ha ka jingle Blei ujet kumne yo iso kharom pat kha yo Jacob kharom pat kha kam snirum kap patle kam bharom patle henry ujet lega jedu iso Blei upol hu jawab ong khnang ba ka ta ka jingthmu jong Blei kat bakum ka jingjet kan long ka baskem da ki jingle henry kalong kat kum utaw khot kemudian Blei ujet yo Jacob haba tang kharom pat khai Blei ujet ba yo Jacob tang we kam bhaum pat chimle ujet ga jet Blei khnang ba ka jing thmu jong Blei kat bakum ga jing jet en ma pha Blei upen im ye ka perthai kat bakum ka jing le bha jong kat bakum ga jing le sniu jong Blei ujet ban pen im ga perthai kat kum ka jing ia jong Now habang keren ni wat mut banga ong ba Blei la yo ilpa manu ya no pen im ya no un pen im kam don jingde bat kata ka ba Blei la bo lepa kino gi ban yo je pen im kino gi ban yo je pen im no kam don jingde bat kane ge khot ke keren Jepang arjat ki Blei hello ki Blei ki ba katkum ke jingle jongki katkum ke jing la da ka de ka jingle bha la ne de ka jingle sniu arja ki Blei ki bale bha ba ki Blei sniu hare ka jingjet jong Blei kam shong ha ka jingle bha jong Blei kam shong ha jingle sniu jong Blei ka jingjet jong Blei ka shong be ha u katkum ka jing isne jong o ka ta ga de now la da pilet ban pulai ka ne context baro ka we don ki Blei so tho bakla ka ne bat ki ong hana Blei la bol pa ba ya no on panem ya no on panem no kam de gum ta upol ubatai syapang ki arjat syapang ga hok ka bada ga jingai da ga jingle simple ga ta ga ga jingthot ga ta ga ga sti chino rom baru kwa ye kinong pule ba kin yo I pleng ba ga jing Blei khlem jit yo bri ba pan im da ga jingle kam de ha ga bha kam de ba sniu namar lada pi ong ba yo ta ba bha Blei jit yo ta ba sniu jit kan khlem no kata kanya namar ba Blei ujet yo Jacob ha por ba umpat syam le ge wer ba ukenta ju iso ga pon ba umpat syam le ge wer ga basniu so Paul ukwa ban pen pau shigi nong sngo shigi nong pule ye kane ba pleng ga jingjet jong Blei kam shong ha ga jingle jong Blei kam shong ha ga jingle sniu ju ule ha ga jing ka shong ha ga jing ia jong o nagata ga daw lada pi puli ter ngim don por ban pe ngakwa ban kren lungkot ya ga khobor mara dangi puli ter ya ka ngai pin thai nagata ga daw komi lada ngi poi lani puli kam shrum u pol u batai ya arja ki Blei ki gentle bat ki ju ga ki Blei ka ba ya be ban yo ya ga hok hari ki gentle ki bom ya be ya ga hok pen ban ki yo ya ga hok balai
namar ki be ya ka da ka jingai ki shungai kat ba ki jiu pat ki be ban yo e ko hok da ka jingle te kim po shu sha ka ta hok kat ba yang ngi pat ki gentle ngi shungai ngi yo ya ka so ter people na ga ta ga da ko nong ga khot ko nong ba po hadu ko nong ba khat we ka po hadu ko khot ba ba khundai ko ong namar ka jing khot u Blei ka long khlem jingkylla bamut ngai ka shai man ta ka jing khot u Blei ka long khlem jingkylla bamut u Abraham u khlem kala bamut ro Blei khot yu u iso u khlem le snu ko we ro ka kam u kan ta yu ro khot yu Jacob ha ga por bo Jacob pat shom le ka we ro ka kam ka ba u Blei jet yu khnang ba balei khnang ba ga jingjet jong Blei kam shong ha ga jingle hok jong briu le ne ka jingle pop jong briu ka jingjet jong u Blei ka long do Chris hau tau banget shunget khnang ba ka ta ka jing temu jong ka jing jong Blei kat bakum ka jingjet kan long ka baskem so tat haduk manta ye ka perthai lajit ban panim om de ka jingle jong no om de ka jingle jong daga jing bha jaga jingle jeng seng daga jingle bha jangi om daga jingle sniu jungi ukun ta jangi ka jingje jong Blei ba pan imi perthai ga dai bai tang da ka jing ngai ka ta ga dai ka jing thmu chu na bom jukut ban shungai hello ban shungai namar ka jingkhot jong Blei ka long khlem jingkylla bamut Hawang ong kumta ladapi ong yang opeleng bangala persya ya ka jingkylla bamut no ngakhlem persya ka jingkylla bamut ki don shibon ki khubor ki bakran jepang ka jingkylla bamut ki bau jisu yelap ki apostol ki lap jepang ka jingkylla bamut ya wat mut banga ong bangam don kam bau shuban kylla bamut no hireng don kam masung thupat ka jimut kylla bamut tang bahar ka baya deibat ka ni khot ke bar huwe lada kam long kum ne bata yang kalong na kum no pat habo pol ong ka jing ai ba ka jing khot Blei ka long khlem jingkylla bamut ngai ngala batai phi ka jing ai jong Blei ka long khlem jingkylla bamut now u pol u batai u ong kum ne u ong ki jiu ki matla Blei ki matla kadon ka jing thmu golong ban pen im ye ka perthai boro bat ki matla bat ki jinthut hauta ki jinthut hau mau u bolong u Chris nabar kim yo i u kim i tho yu kim shom lange ju ka ta ka dai ka jing jinthut kamut ba jinthut kamut ka dai ka jing bom yo i ba ka jing bom nge yo u balai galong gumta balai ki mala balai ki jinthuri u kadaw galong khnang ba u Blei un sapan em yangi hello so ngi ki jintel ngi khlem duai manur ngi khlem duai shisin ro hashabo jisun wan ban pan em yangi ngi khlem duai hau Blei to pha yu jisu ban pan em yangi pha yu Chris ban pan em yangi to wan ma me ba pan ngi khlem duai ngi shu ya shang ma kyang ngi shu mat la mat pe ngi shu mane Blei thau kat ba mon haro Blei ka jing start bom jukut jong o ka jing start bom la nyo ka jing start ka bom la batai jong o ka ba daga bor berkat beri kam la batai kata ka jing start jong Blei na bom jukut ula palong yangi bangin don bantalem na ka jing ai jong o ula pan mat la ya ki jiu khnang ba ka jing ai khana ba ka jing pen im kan yo wan hangi ki jintel da ka jing ai ngim sham long tra tu pen im nga ngala ngya yu nu Blei khndo try a Blei Jehovah wan ban pen im ngi ki jintel ngila ngya ye gane ga Blei mane Blei thau no ha ga por bangi dang longkum Abraham ngi mane Blei thau ngi im kat bamon u Blei wan ban pen im ye ga perthai da ka jingai ho khun ju kam shong ha ka jingle jingi kam shong ha ka jingle bhana ka snu jingi ka shong ha ka jingje jong ula kantai ye ki ju
Shisen kentai. Kamut bo bleu kentai ki rei. Ngas untuk don kami ke por batai kan iro. Ula kentai ye ki jiu khnang ba un priang yangi shala yeng. Kani galong ke jing start jong Blei na bom jukut. Na ke benta jong ke jipun im ai yingi ke gentle de ke jing ai. So ke jingkhot Blei galong khlem jingkylla bamut. Hallelujah. Ke jingkhot Blei yang galong khlem jingkylla bamut. Ukhot ke khot yang ngangej. Wat mut pat bang im oba ba mentang ong new no elap no nai keli nga nai wo ni ai ngai wo ni ayo pol nomor de pol bo ong na wo dau bo ong shande da palat ye labu hikai go batai bech sian batai ma phi thai ye ga tut khot khat wei or ar ho khandai ke jing a ba jing khot Blei glong khlem jingkylla bamut. Phila le si ban batai ka be phimon tang ba phila ban batai ka bamon Blei unom sempat ye phi namar Blei la a phi ban le kat ba phi men Blei la a phi ka mon phila ban twist ban khle jak tung kat ba ye ka khtim le kat ba mon tang ba ka jing shisha he kalong phimla ban yai lai na ka jing shisha ba kan ne khot ar khandai ka de ka ne ka ba nga batai. Kita jemut jangka konteks jangka beragam. Blei khot yu beri khlem, khot yu Abraham khlem de kala bamut, khot yu Jacob khlem de kala bamut. Ujit ye ke jai penru Israel khlem de duai lepa maki tra tu pani no Blei legit lepa ki balong ke jai penru ke jong o. Kum tau jit ye ngiro bangilong ki beri jong o khlem de kala bamut. Hallelujah. Hangang kalong ke kubur ke bakrau. Haki wei pat kalong ke kubur ke pasang si. Ngisi kendo wei pat ke por.